Lem jong ka Hynñiew Trep Youth Council, HYC Saitme, lehse kane ka dei ka sien kaba lai ïa kaba ngi la leit ha kylleng ki jaka hangne hapoh nongbah Shillong ban leit ban khynra lane ban raid shaphang kane ka jingdih drugs kaba la long open lane kaba la ïadih pathar ha ka jaka paidbah. Ym dei tang ba ka ïadih, hynrei ka don ruh ka jingïadih. Te kumba long mynta ka sngi ha ki por kumba ha ki 5 baje ei, ngi la sdang ban khynra ïa kane ka thaiñ jong ka Khyndai Lad kylleng kylleng. Naduh na ki T Road, kine ki thaiñ Valley Sport Jail Road, bad khamtam hangne hapoh ka MUDA Complex, lane hangne hapoh parking jong MUDA. Te nangne jong ka kynhun, ha ka jingshisha, nga sngewkwah ban ong ïa phi. Ka imlang ka sahlang, katba nang ïaid ki sngi, ka la sniew dur sniew dur khamtam hangne hapoh nongbah Shillong. Ka jingkynrei jong i drugs ka la long sha la, shaba palat liang. Nga nud ban ong ïa phi ba ka nongbah Shillong, lada ma ngi kum ki kynhun seng bhalang lane kiwei pat kiba, ki nongïapeit parman namar ka jingsniew khamtam drugs, lada ngim ïakynduh bynriew, lehse hadien 5 ne 10 snem ka Shillong ka la long kum ka zombie city. Ka shnong ïa kaba phin sa ïohi ïa kito ki briew kiba la kyrni u drugs kin shu ïaid kumba ïaid, kum phi la ïohi hapoh kito ki street of Philadelphia, Kensington, no? Kum phi la ïohi, kumto kan sa long nongbah Shillong. Te kum ka kynhun kaba peit ngor bad kaba sngewkhia ïa ka imlang ka sahlang. Namar kumba ong iwei i longkmie, lada kumne shi kumne, nga ngeit skhem ba hadien katto katne snem ban mih na ïing ruh hap ban khot da ki briew jong ka aiñ ban synran, ban accompany la ka ki leit shopping lane ki leit ban pynleit ïa ki kam jong ki shimet shimet. Kane nga ngeit skhem ba kan wan hi hangta lada ma ngi kum ki kynhun seng bhalang lane ki dorbar shnong lane ki briew khamtam kiba don jong, kiba dei, kiba peit mo jong ka aiñ, kim lah ban peit ngor lane kim lah ban ïakhun pyrshah. Nga sngewbha pynrem ruh ha kajuh ka por na ka liang jong ka kynhun. Ngi ju ïohsngew ba kata ka police department lane ka government Meghalaya ka ju kop bad ka ju ong, ngi hoi ngi sakhi ruh jong ki ba ki lah ban eradicate lane ban rat dyngkhong ïa kine ki underground group lane ki militants group hapoh state jong ngi. Ngim lah ban leh hapoh Ri Lum Garo. La lah ban khliap lama ïa kito ki seng lehnoh. Te lada ma ki ki lah ban khliap lama ïa kito ki militants lane kito ki underground, balei ym lah ban khliap lama lane pynduh jait noh syndon ïa kine ki drugs mafia hap ban ong lane kito ki drugs dealer hapoh nongbah Shillong. Kane ka long kaei kaei kaba ngi kum kynhun ngi hap ban suba don ei ei shalyndet. Ngi hap ban ong kumta namar ba kumba ong, lane kumba ïathuh ïa phi, wat ki briew jong ka aiñ ruh ngi lap ngi sakhi ki don de kiba dih lane kiba pyndonkam drugs. Imat kumba ong uwei na ki rangbah na ka liang jong ki briew, ka police department, ïoh lehse don na pdeng jong ki ka salary hapoh shi bnai ka poi tang kumto, hynrei lada ka black money lyngba u drugs lada ki lah ban ïa deal tang shi sngi lane tang ar sngi ka la double ïa ki salary bnai ka jong ki.